Kublai pi baro. Ia ka mas bakhoy na pelong na ki ar bentang. Kita kidai ka liturgy juga ketinu blai. Bagi liturgy juga Eucharis bakhoy. Wala kini kilong ki ar bentang rei kidai ka way ka jingman blai. One single act of worship. Na benta ka liturgy juga ketinu blai. La jed ya ki argon ki breu na pedeng ki pai rongek man pule ya ki jing pule banekong berbaan. Ci hang ni dong ki jing plumar pedeng ki pai rongek pakila na ban pha pule ya ketinu blai hagi pai rongek ki bom pat penbek ya ka shong kha shong man joki. La ka de ka por mas ni ka por mas klem lengdok. Kai jika juga balang ha be dei pakani ka khep. Ka jing tha baklum jong ka Roman missal Grimm's Chispa iway kaong kumni. Ha jimok don jokinong pule balabo ne lecture. La banji ekwe pat ki pai ronge ban pule na jing tho bakhoy. Jibril ki babiang shisha ma pendet yakane kamram bat ki bala pen khrep ha. Khanang ba dak wasgap yak jing pule na jing tho bakhoy ki pai ronge ki la ban pendrung ha ka man sem joki yak jing e yak tin jong blai. Hagane jing betha na ka Roman missal kikintin balong ki breu ki babiang shisha ban pule kinong ikintin ki baklem don jing penshai ki mut ayu hato ki dei balong bakinong pule ki dei balong batwit ban pule ni bagajing im jing long kristan joki kan dei balong ka bajanai om don jing penshai setia hangno ro nalor kata ke kanon no ar lai pho paragraph ba ar kong kino ki pai runget kila pendet ya kamram jong nong pule ha ki liturgy wala kani ka an ka aila ki reu pajba kan thup ikin theiru panchakri kum kinong puli hanre kam batai pat ya kru kom im nek jinglong jongki khamtam e kum ha shong kha shong man bas go tho la kalong ka bas ngobit ne bom ngobit ben phak puli ak tin jumblai ha ka pormas ya kum kita gibreu bakham pat me satia shong kha shong man chungi puson yakin kintin na ka redemptionist sacramentum kabade chipang jing batha kum no ban kanyai ka mas bakhoj bagi jimane sakramen bala tho do Pope John Paul ba ar ba khoi ha paragraph ke ba sabun reu ha ka redemptionist sacramentum ka ong kumne i pai donge ki bala sha khot ban ai jing arab ha ki liturgy ki ni ban long ki bala sha hi kai bha bat ki dei ban long ki tu ki bala i tho ka jing im kristan ka jing ngai ka jing im hok im sot bat ki ba kongo ye ka magisterium om dei ban jet yano ki ba ki pai donge kim poi prakhat ba ki kulmar jingmut kani ka mut ba ka jikmi lenti je ka balang hi barabor kalong ba kitu ki ba don ne ka banta hai kam liturgy ba phet ka thop ki jimpule yak tinu blai ki dei ban pen pau ne reflect ki ji kai je ka balang ha jik im kristan ki jongki bona ki diocese hakaleng kiri ba phet ki don la ki jong ki guidelines ha be dei ba kani ka khep khai man lain ki jingklumar kum the Diocese of Superior Guidelines ha US State of Wisconsin la tho kumne kinong pule ki de belong bala shat baptist ki ba practice ki jing catholic ka jongki ba sakhi yak tin jongplay lem ba ka jing im jongki lada ke shong kurim ya ka jing shong kurim jongki de ban itho dak balang nangta ka Diocese of Corpus Christi ha USA hi kadon yang guidelines ba jrong ha bagi batai banyak manobala pune ekjim pule hak pormas te kumachukhan klub no kabalang Catholic Solansar kamdon kano kendon kabasha kina manong bala khang persya ya kino ki breu ba shwe shong klem pat ya thok ban pule hak pormas ne hak mas klem lengdo Henry kijika juga balang pen i ba khamno ba hai kam lenium lerukom bagi breu ki deban im gatkum jikai jongka kabalang kai kai ga shongkha shaban sakramen joga jigite purim kadai ka pop bakadai persya ka moral law kamut pat ba ka khang ki breu ban simbenta jing anem ba phet em Henry balong kinong pule kinong mikmat ha ki benta ba phet joga liturgy ki breu ki deban jet da kita ke ba kasih im juki kaya hab katkum jikai jung kabalang kanong rim makam kongsan kalong ru ban kier na scandals haga bakito ke im persya na im bathar ban bejingai jikai jung kabalang kila ru banilam bakla ne pasotho bakla
yang kejikai jung balang bagi tu be iru kita slow di sur ben semna pada men on ba ha ka balang ka sli ada lek kumno im kumno ru kalong be ba ti men toy ayu ban bori kita kejikai wat lang is go di ban ong ba kita ka klem pat pen be kim dei ban pule jim pule formas ne ka mas klem leng do handa ke khep pat kum ha kinong kindong mom don kibreu bom nang ban pule kum kita kibreu kiba im kum kata kapok kilo perban kibreu shit hem im kristan ke juki bar kilo perban kiba khamish khamat hai badai bagi liturgi ba pher ha ga balang ani ro Yesus Kristus junong amen.